Nong yalam ka Indian National Congress Rahul Gandhi, ulaong ba Sohtrun uba uyok ban bam mentakas ngi na iwe ilong kmi badi bat la ikun hari boy, kadai ka babang tam bat ka Thiang hadu kata-kata. Kani ka jinglap jong u kalong ka ba pensa jingkan mau ya u ha ka jing im jong u, hadin ba ula yok mat ya u Sohtrun. U Rahul ulaong ba ula phone ya la ka kemiru ban wanra ya u Sohtrun uba Thiang tam na Meghalaya, ula bu jing kelipat bale amla bandi ya uni u Sohtrun sha London, Shaki benta ba pher ka Pyrthei, bat kani ka day namar ba kamdan kalat ban pha ikini ki Sohtrun. Hendai ki pat ba ka Meghalaya kin rus pa, lada ka pli kalat, bat ula kular ban thaulat ban kentiu iki marap ka jala. Ula ong ya kani habakran ha ka jingalang pat ba ha paham sim ribhoy, ha ka jingwan yat bharat nyai joda yatra, shi benta ban kersiu iki pat ba, ban yale persya ya ka sorkar BJP. Ringkat ka jing senran lang kinong yalam ka Kongres na du MP, uba Vincent H. Pala, bat kiwe. U Rahul Gandhi ulayat da ka bus bat hiar ban yat kejat ban ai khuble ki pat ba ki bala upland shat lenter ka surok ulayat 1,000 kilometer hadu menta ka basdang na jala Manipur ban ya kendu ki nongrap ki samla ki nong bala keleng ki jala. Today when we were driving here we stopped and tasted some of your pineapples. Mene habangi wan sane ngila sange bat ngila bam katto kat ne Sohtrun jong ka jala jong pi. There was a daughter and a mother who was selling the pineapples on the side of the road. Kadon kawai ka kemi rengkat bat ka khun ka jongka ki bayadi Sohtrun harut surok. In my entire life, I have never had such a delicious pineapple. Silenter jingim jonga ngampat mat Sohtrun uba Thiang kum utu uba mene. In fact, immediately after I had it, I called up my mother and I said, I'm bringing some of the best pineapple in the world to you. You call up him? Mama. Oh. Hadin mangala abam, ulafoni ime jongu uong ba ngan sawan ra Sohtrun yu piru, Sohtrun uba Thiang tam ha Pyrthei le se. So two or three small questions. One, why isn't the best tasting pineapple in the world available to the entire world? Tang baka jingkeli kalong kene, balai Sohtrun uba Thiang ha ka Pyrthei, balai umla ban lei sikiwei pat ki benta jong ka Pyrthei. Why is the best pineapple in the world not being sold in London, New York, Tokyo, in these places? Balai une Sohtrun uba Thiang tam ha ka Pyrthei amla bandi ha London ha New York bat kiwi ki jaka. And why are the farmers and that mother and daughter not benefiting from the sale of your pineapples to the rest of the world? Balai kine ki shikmi shikun ka kemi bat ka khun kim yo nong nakabadi Sohtrun sa ki banik kiwi ki benta jong ka Pyrthei. Because we have not, or the infrastructure has not been developed to send that pineapple to the rest of the world. Let's say kadau kalong ba amnon ka jing penbit penbiang ban pha ai kine ki Sohtrun ki jongi sa kiwi ki benta jong ka Pyrthei. The entire population of Meghalaya can become wealthy on what you produce here. Kinong song sinong jong kari India jong ka jala Meghalaya kila ban rius pa tang na ki marrep ki bapipen mi na kane ka jala. You gave me oranges, I haven't tasted them yet, but I am convinced that they will be among the best oranges in the world. Pila ay nga ki Sohtrun ngampat yolat ban bam henry ngangay uday uso nyamtra uba Thiang tam ha ka Pyrthei. And I think it is important that we develop a vision for Meghalaya that achieves some of these things. Bat ngangay ngidey ban thau kalat kalenti kumno ban penpoy kini ki jing angnut ki jongi hangne hapo Meghalaya. I want to conclude by saying, I'm your soldier in Delhi. Ngakwa ban penkut da kabakaong ngadey usipay jong pi ha Delhi.